hangne, nga ngeit phim mynjur mo, phin ai ka jingmynjur ka jong phi ban naduh kane ka sngi, ka 6 tarik u bnai ba 6, 2023. Phi la shim ïa ka rai, ym da ka jingshongshit, hynrei da ka jingsngewthuh naduh ka dohnud ha ka jingmut jingpyrkhat ban long ki dkhot ba pura jong ka Voice of the People Party, ka VPP. Kumta kum ka dak jong ka jingpynthikna ka jong phi, nga khot ïa phi shu pynleit dak da kaba phi rah ïa ki kti ka jong phi ha kane ka por, ban ong da kaba phi rah kti, naduh kane ka sngi ngan long u dkhot, ngan long ka dkhot jong ka VPP. La kiwei ki wan ban pynbieit ïa ngi da kano kano ki rongphong jong ka pyrthei, nga te ngan ym phai dien, ngan shaniah beit ha ka VPP long katba long, namar ka VPP ka ïeng na ka bynta u paidbah. Ka VPP ka ïeng na ka bynta ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksiew ka jong ngi. Te kumta khublei shibun, ngin ïa ong lang shisien phi ba rah kti baroh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Wat pat ïa mih nangne, kine ki nongkitkam jong ka party kin sa leh ïa kaba donkam ha kaba ïadei bad kane ka jingpynrung dkhot sha ka party. Bniah la ka riti, bniah la ka tynrai. Ki nongïalam ïa